office u district tuberculosis officer Riboh district nongpo ha ka jinge trelang baka district medical health officer Riboh district kum bajurake man lakasnem ha ka arpnyu trigulber ha baro ka wei ka pertei ya ka tege jingrake lapenlong halor ka phang yes we can end TV ha ka ju ka por lapen kut ya ka tega program ila persha ya ka jingpang TV ka ba shispa ngila ne ka 100 days campaign ya ka bala penlong ha auditorium hall hanongpo parish ha ka tege jingrake ya ka wall TV de lawan ban ya don bendalang kumukongsan da u MLA ka nongpo constituency uba Meral Bons em uba deru chairman ka Meghalaya State Health Advisory Board ka kong Birani additional deputy commissioner ka Riboh district kum ka sumbut kongsan Dr. AJ Khardoi DMNHO Riboh district Dr. E Kalwing district tuberculosis officer Riboh district ki officer na katanat ka kot ka kya ki nomi khmat na ki dekhot ka dorbar shnong lembat ki khna pule na ki school ba pher kum kadak ban aiman sim ya ki kenhun bat ki riu simen ki balami syakmat ban ya don bentalang ha ka thong ban rat dengkong ki jingpang TV na ka liang ka office district tuberculosis officer klapun ku burom ya ki ngiti pag jingpang TV ka de jingpang ka ba bat slam yo brio bat ka unra ka jingduk ka jingkerdu ha ka jingyo jingkot jungi na marba ka badi ka dawai TV ka bakloi ka de indriu nai te bun ki ba don hapeng ka jingduk ka jingkerdu bat ban ka jingpang ka dawon ra susu ya ka jingduk ha ka jingim ka jongki te ka mat ane ka tim ta usnem ka long hooi ngila ban pendu ya ka jingpang TV tongi kular no mata ka sngi let us commit tongi bu ya ka ban mentoy ban invest ya ka badro ban deliver ban pen urlong no ya ka ni bangila ban pendu ya ka jingpang TV na ka Riboh district ka jungi na ka jela ka jungi ban kumjuru na ka ri ka jungi kani ban pendu bangi ongila ban pendu ya ka TV ngikular ban bu ya jing bentoy bat kumjuru ban pen urlong kamdei tang ka jing tho henrei ka long ka jing alam yangi sa ka jing trekam ka ba tenrai bat ka patmai umri kan put kan ka jing tho tang hadin jo wall TV de henrei kan itu kolong ka ta ka jing alam yangi sa ka jing trekam ka patmai bat ka tenrai bangela ban pendu no kan ka jing pang TV na ka imlang ka salang ka jungi badru mata ka singi rakhi ka jingpen kut no ya ka sispa singi jo ka awareness campaign halor ka TV kolong ka dak jo ka jingjok jungi ha ka ne ka jingyale persya ya ka ne ka jingpang te ha ka ne ka sispa singi layo bat pen sisya ba sis pumba sispa iwengut ki bri ki balayo ya ka ne ka jingpang TV hapo ka Riboh district ta ka jingtri kam jong ka district NTP ban pendu ya kejingpang TV kejingwat bajing syam ki nongpang TV ku mengikut ke active case finding hapo tin pareng ki asya bajing nong trai ka ko ki kya ki le se ki ying ki syam banwat ki nongpang kamtam ya gitu ki badon ki batlot ka format jungki bat ki badon ya kuwi ka jingpang bangin wat ki bat ang kidon kidak kisin jo ka jingpang TV ngisim ki sampel jongki bat ngira sa ki hospital ban test bat ban pentikna kini ka jingle active case finding da ki asya ba ki nong trai jong ka koi ka kya kolong ban siam ki nongpang kamploi ban pentikna ba ki pang TV badru ban penduna ya ka jingpur jong ka de ka jingpang TV na marngitip ka jingpang TV kolong ka bayabit but kabaar kolong kajing penden kami ka artificial intelligence based mobile digital x-ray hakani ka chispa asni ka awareness campaign ngejungi ngila penden kam hadu santli kini ki AI based mobile digital x-ray haman laki dong bat haman laki jaga ke bangi lek ban penlong ka awareness campaign ki machine x-ray ki badon ya ka artificial intelligence ki bala penrung bat pensai ban pentiknai ke jingpang TV kamploi haki sinong ki thau ki bajengai na ki health facilities ting lala ban penden kam hadu santli kini ki AI based mobile digital x-ray hakane ka chispa asni juga awareness campaign but ni penen kam ro por Riboh district latest technology katakan NAT testing CBNAT but TrueNAT kajing penen kam ni kini kita test molecular testing kaya ban lab ya kajing pang TB kamploi but pen stat no ya kajing
di dawai bakum jo renung ba kan ka sibinat testing but not testing ngitip ya ki drug susceptibility of jong utu nong pang hato udai unong pang katu kenyang pang ulang susceptible lani urang resistant namar babun mentaki don ke resistant kita multi drugs resistant TB Henry dak bangi pendenkam ni kini ke sibinet but ki TrueNet machine ilala ban pentikna ban test ya ka jingpang TB bakum juru ban tip ya ka drug susceptibility jong utu nong pang